Syak thap kawai ka kenthai breu ha onongnya rapido. Kat bah udang temu ban lebu ya ka syaka jaka trei. Kat kum ka video kebalap ni ba wei nongnya bat kamai rapido bala tombor ya kawai ka kenthai kabasyong bat u Hajaya Nagar chung ka Bengaluru. Katai ka video kala saprang step ha haki social media. Katai ka kenthai kabalaya thu bakatrei hakawai naki dukan diksiar. Lai thu bakalahapan hiarno nak ka skuti jung halor ka jing penher step palat jung nongnya ka jing ya kren bat ka jing ya pen inia hapreng chungki kalanang jor namar babaro arngot kimla bania penbait hak tai kapor katai ka kenthai ka kren tangda ka tin pareng kan ba unong kamai rapido ukren tangda ka tin Kanada ka jinglong jingman kalanang sniu shushu hadin balak no baktai ka kenthai kala kentaj ban siu ya ka bai kali bat ban penpai biang ya ka helmet nang ta lai i ba unongnya rapido ulah thap sendon ni ya ka kebala penlong ya ka ban kelon hamadan hakatai ka video hakabas dang lai i bakiteki arngot ki persang ban pensutu ya kinong pej ban tuklar lem Henry kamsyem la urlong satya wat habin ba utei ubri ulah thap ya ka omdon ba persang ban khang ya u ka khubor na ki pulit kalai thu bakila kentu ya ketika kenthai bakan ujor daka FIR Henry ketika kenthai kamkwa ban budin ya ketika kam Henry la register ya ke bomla ban tip bat ka jing tokit kadang ya cekmat ke Bengaluru ke badai ke jaka pedeng cukatek cungkari ke don shibun ki taksi kibat kibak kamai hakaba omduna ya ka wei pensan lakngut kinong trei hakeleng ka jelah